foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want go? Uba nyngkong dei u James PK Sangma, candidate NPP, uba la shah rem tang 16 vote ha ka Rupa M Marak, candidate TMC. Ba ar pat dei u Stephanson Mukhim, candidate NPP, ba la shah rem tang 57 vote ha u Lahkmen Rymbui, candidate UDP. Ba lai pat u Batskhem Ryntathiang, candidate INC, ba shah rem ha u Metbah Lyngdoh, candidate UDP, tang 155 vote. Ba saw pat dei u A Lyngdoh Mawphlang, candidate PDF, uba shah rem ha u Matthew Beyondstar, candidate UDP, tang 104 vote. Ba san dei ka Aibandaplin F Lyngdoh, candidate VPP, ba shah rem ha u Ronnie V Lyngdoh, candidate INC, tang 38 vote. Ba hynriew dei u Titustar Welshen, candidate UDP, ba shah rem ha u Kevin Michael Myllem, candidate PDF, tang 15 vote. Uba hynñiew pat dei u MD Abus Saleh, candidate NPP, uba shah rem ha u Doctor Mirjanur Rehman Kaji, candidate TMC, tang 10 vote. Ba phra dei u Walsing M Sangma, candidate IND, uba shah rem ha u Jim M Sangma, tang 128 vote. Ba khyndai dei u kyrtong HSPDP Rambrai Jyrngam constituency, uba shah rem tang 110 vote ha u kyrtong marwei Remington Gabil Momin.